Ka public hearing ni ka jingpen sngopat ba ka MS Meghalaya Cement Limited hakat santarik unai lor arja arpsan halor ka jingtmu jong ka banti mausun hamuyong tulus niang limestone deposit hakat jaka ka bahe kumba arpo 100.1 hektar ka badon hakat snong Chirupi East Jante Hills District kala long ka ba yat bet yat ranti nadu basdang hado bandakut klamdan kanu ka jinghuri hura laha ka jaka bapenlong ya ka public hearing hajan ka tehi ka par mausun kumju uru shabar ni linti. Yakani ka public hearing lapenlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB balapen ya do environmental engineer uba YF lalu ringkat ka jadon lang ka kong JU Kharpuri additional deputy commissioner jong ka East Jante Hills District kipat ba nong snong jong kisnong bamarjan bat ka Chirupi kum ka Thangskai ka Waya Jer kinoy lam bapaw khmat hapo ka than ilaka narpo bat kiwe Uba YF lalu haba pensai halor kani ka public hearing ulaong. Shwa kani ka sngi na kalyang ka MSPCB kala pendap ya ka jingpen banapat ba pendap ya ki kendon badai ban lekat kum kaan bad ya kani ka public hearing ru la penlong ling ba kaan environmental impact assessment arjan rio ka bala penmi da ka Ministry of Forest and Environment and Climate Change jong ka Sarkar India. Kibe shimbenta ban kran hakani ka jelang pat ba bakentop udolai ka ilaka narpo uba man bha kendo ki wahet nong ka Chirupi Thangskai Waya Jer Tongseng Brisher Not Sunapur lambat ki dekot snong nalor ki riu pau khmat ka than narpo hakaba ki lapen pau ya ka jingkersan jongki ya ka jing thmu ka MS Meghalaya Cement Limited. Napadeng ki khat arngot ki bala ai kerteng tang uwe uba yeng ban kren persha kata uba Quilnes Suchiang General Secretary ka KSU East Jante Hills District ubala ong bakat kum ka jing yo i jong u ka ilaka narpo kala kalalong ka jaka ka khando ban kamai spa omshu ka khando ban shong ban sa nakaliang jong ni ka company pakan penha penyak bat ki an kundon jong ki kimbut patik namar kata kadai ba ka company kala shim bat pular bahkan ya kat kumkaan om syahi bakin num ya kat kumkaan namar barok lah yang ikut Islam nakaliang gejongki ban penbet pengyang ini ya namar katang ai play ga jingdon dekat jongki barok kamtam ye ki press ki balawan napo selan nong san hima batisi nak takadaw ni susok pelukor hang ni ru min don por ban syong sa mo namar kata ngila kerpat ru ya kipat ba badan hang ni bakin wan sakmat Nakaleng jong ka State Pollution Control Board kalayo ya ka application na ka Meghalaya Cement Limited bakala thmu banti ya uni umar po khendel ni umausun ha ka jaka ka badan ha ka sunong Chirupi clearet lom sunong East Jante Hills kani ka jing he ka jing thmu jong ka company banti ya kani ka jaka kalong ar punriu point sanpo hectare 26.50 hectares but kaba thuro ban klong kumba 1.007 million ton hisnam million ton per annum lane 6 million ton hisnam kan klong yung mau lada ka yo ya ka permission tiswaban po siya kani ka sni nakaliang jong ka State Pollution Control Board kala pentip ba langbay kor kubor prepare kat kum ka ai ba ngilapan mi akor kubor jong ka khasi ngilapan mi ka kubor hag English ngilapan mi ro hag national newspaper ba kan ni ka company ka latmu ban penlong ya kan ka public hearing kata ngilabu live post ni shwa ya ke hagi ka kubor prepare ngilabu na do ka santri jong August kata kamut ngilap dap ya kata ka we ki ba la pendep ya ka we ka an jong ka public hearing ki ba ngilap bu live post ni dunay ka live post ni ban bu ha ka public domain ni ban padi ba ya kan ka jing thu jong kan ka Meghalaya Cement Limited ban ti yang ni mar pok ndo ya kan ka public hearing ka ngi penlong lang ba ka ai ka bu ki ong ba ka EIA lena kata ka Environmental Impact Assessment 2006 ka ba penmi da ka Ministry of Forest and Environment and Climate Change jong ka Government of India lang ba kani notification EIA notification 2006 SO1533 dated 3 September arzan riu bat la pen kala how December arza khandai lengba ka appendix 4 jong kane ka EIA notification ha kane ka notification 2009 kala kraw shai knang ba ya kane ka public hearing kade ban long within the close proximity of the proposed area kamot ka kaong ba ka hajan jong ka mines
Tene dia i le kam senang wajar, de yu mo de mu jing kerku senang thau, de wi jing mu jing berkat, de yang i kam senang le kam nga, de i jing kesan pura, jadi ni ga top semen wo klong yu mo chun, o yo au nam kam i kam kiles nong wa an marjan wa gani ga topsan da teli da persan teli telai ka kanta hagani por ipo pelam sibon ka pada ong ta usar ne kai le nyau ya ke titel le ne ki jingker khu du iyo ina gani ga topsan ka simpor ka ba ta ong bai sendon ka jingwan yo gani ti company sini yo kam ya i kiles nong ne siapi yo em jingker khu do kata kata nak kata daw ngala ye yani kam wa snong kersan yang ada publik hari ini to ini benta wujo mento yang ini benta wa ihi mate anu benta wa iyo jing mento nane company itai benta mani u kerchani yane company itai benta wa to mani nong kerchani yane company ngale kamada kelam ki wa sakmat akanong rim ka wa kini gilis nong ki wa hajan du yang gini ketapsen de yo de penmik dia gani ke publicity lembaga kot khobor wada kersan telah dia gani ke company te ini tai churup entok dunga wa senong cibun ki nong jong senong ki wada ong yang apen senyau wa i na yang ke senong la kersan purai ya gani ke jingtemu yang ke top sen wo ti ya gani ke parmuson kam ke parmusuni kam di yo hagini ki bot ki wada mcd ne tai daw ngala wan knang nadu nei tai o ke jing kersan go pura ke jing ito o ke ni jing tu na kamu dai karar po yin hanin nem tau ke jing kersan go pura ya kami karya semen limited nem tau ki go doni malsun hani tau tu muyong terus niang CLP ngasnok dan banyoi baboro ki rang ba kat kibala kat banyai kerteng ki kersan te nagaleng ngajong ki siu kwa ban pau kan diap sang bahasa walam saya nagleng jungi ngiwan ne omban kersan hanrai ban persya ki lais nong ki bala kersan phim de ban sang wai namar ka notification jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka khot snyau ba ye wei kat bala ban ngiwan ban persyo kita ke jing snyau jong ki laki don em kata ka jing kita ne ka jing onong te nagleng jong ki siu hadu kana kalimat kanong rim yang nyong bengi persya na kai gadau bengi persya kalong bang i ba kamar yang kamlong su kababet ini bansong banim bansa ngayo i ba katan ila kanarpu kala long ke jaka kendau bisnes om dei su ke kendau ke siap ke bangin song insa te ni kram nya kena om bang isun ni bisni ya no om bengi keno ya no handai ki perkhat na menta kalawe jong ki khun ki kiti ki jong ni perkhat na mentaga generation ke banwan kai ke banjia ki ho ni yo kam ni yo jam ni yo ya khi ke peteng hanre perkhat se kendiat na ke benta kalawe jong ki khun ki lada kine ki umbang umdi kerngat no ki sim ko do ki mi snyo su ba ki pa nak takal er ke ba jakliang ngiri mensim lada kine ki ni du no ong mo pi hatu ngilane bangsa de nak ta ka daw ngi yeng skam ha ka no rem hadu kana klimat ni ong ba ni persya ni su thu ba kana ka heading kan long kan yo ka jingjop ka besuk tang ba nakliang chingi ka sang ni pen pau bat ni pen pau sepi lada piong la pirahi pinsimi karai mapi kum kinong song song handai nakliang jong ki su ni ong pi ni persya namar bang yi sisa ba ka jingma kala ap lapa ya ka ilakan narpu ka jongi bat ikisnong ba priang ya kana ka mining ki perlok ngakwa ban ong hendak habang iwan hagane ka herring niu iya khubor ka bami kadon kata kajingnya perhat ka jongi nyong le sengin wan ne nginoman hanre ka pakadu ngisim na karai lada jiakat bajia dalong kat balong nginwan ban ai kajingkan ban pan pawe kata kajingnya jongi basisa kamar yang i kala do de ta kanong rim bang iwan hagane klimat ban pan pawe kata kajingnya jongi au khnai pisa ka jak wa long ba ka kam ka a nyong ni ka public hearing hadin nyong ni ka public hearing wa ro iwan wan wa klam no ro ki tu ki khanar mur ki bru wa klam wa de yo ida ka mo plus pa so phau ni ki chi
ya kini waro ke kamram jong ke State Pollution Control Board wa ke office jong Deputy Commissioner East India Hills to open poi ki cha ke State Environmental Impact Assessment Authority ko MI Shillong ikam lene karai ko wakhat do wong lenam ne ya kata environmental clearance mchonga ha ka office jong ke State Pollution Control Board lene mchonga ha ka office jong Deputy Commissioner East India Hills kini artli ki department membentagi yi la ha ka wong na upendo ya kan ni environmental ini ta chong itik dukat ha ka siaran hi kwa boy pi to wa kani ko public hearing em rai go la ni upendo tang wa ka rai ko khat do chong ga ha ka sia Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya